ngam tip akan ikapor kan angon apeng jong pi ki badai shisha ki khun ki jong trai kan angon apeng jong pi ki badai shisha ki langbrot ki jong trai endreng ong pi la da pi kam ma pi dei ki khun ki jong trai pi kam ma pi dei ki langbrot ki jong trai pi tip ken ya ka sur ki jong tau nong ap langbrot pi tip ken ya ka sur ki jong trai namar khten ki jong lai no yo anes ka nong bis pau ka khot ba arp nyo ko ong kum ne kita ki langbrot jonga ki snap ya ka khten jonga mangate nga itu ya ki bat ki ya bot ya nga mangate nga itu iki ong trai mat ki abot yang deitang kita kilang brot ki jong trai ki batip ya ka sur ka jong deitang kita ki khun ki jong trai ki batip ya ka ktien ki jong ki bom tem ong pi kim dei kilang brot ki jong trai yo le se ki dei ki blang mano batip ya kata namar ki blang kim jo da kham sngap war ya lo jong kan rat ong pi la da pi dei shisha kita ki khun ki jong trai pi dei shisha kita ki lang brot ki jong trai la da pem pat tep ya ktien ki jong blang ong pi puleh ktien ki jong blang kane gede ka ktin ka jong blai kane gede ka sur ka jong trai sngap ya kane pule ya kane wat ju ong bang shu de tang khun jong trai hen ringim tep ya ka jing shisha namar hagine ki si ong pi usoitan wan mat syukor om shu da ka but da ka bor jong no hen re wan ban syukor da ka ktin ka jong blai kumba syukor ya ka im kum ta kan u syukor ya ki khun ka jong blai ni ki si ada pidai ki khun ka jong trai nga so tho nga tip ru ka pi tep ya ktin ka jong trai